Schubor na kaslem jong unausan hima. Ting shop ka film wa daw upla ni trilipon ya ka babaro kilatep yu kum usam ulai thu bagane ka film wa daw ka de ka film ka bapra ka bolai shimbenta balulai thu bagane ka film ka de ka bapher na ki bapher ha ka khana baraki ru kom ak ulai thu ru ba kane ka kam ak film kam pa da de e hadu kata kata ka ba ai jing kershan henry don kam ban don da ka wei pat ka kam bala ban pen biang haya sam ulo ang ru balada ki jat ban ki kershan ki film khasi ki la ban kiu la ne ban im na kane ka kam badmenta suki ki las dang hi ban kiu na kane ka kam na du ka bai sngi bai bam na kalyang ka samla rimika dekhar ka bade ka puran jong kane ka film kalapan pau ya ka jing skau kemen hadin bakla yo bani shembenta ha kane ka film bad kermen bakan yo bani shembenta ha ki wei bad ki film khasi klai thu ru ba ka benta jong ka ha ka ni ka film ka long ka bakham jinjar namar kam dala than ban kran khasi namar ka de na jantia henry ling ba ka jing ai men sim ki nong shna bat ki ting shop ka ni ka film ka la ban kran shu klai thu ru ba ka bapen sau tanat ya ka ha ka ni ka film ka de ha ka por ba ka ye sho bat usam u ba de ting shop ha ka ni ka film Boleh tiba rok yo pet ya kan ka video kerteng junga de rimika dekha ngawan na is Jaintia Hill District mola mano ba mentas ni ngandon hang ni ban wan sakhi mo ya kan ka film bangala akhi bat I basam ban release ha kan ka sni suk no ya kan ba pi cinta kan ka film kawe ngas ni okmen hadu kata-kata namar ba kila ai bentaya nga kila jit yang nga ban nong kawe ipuron ban shimta ka ni ka film bat ngalas nyo so ngu shkade yo try kanda bara ba ula ayang ka ni ka sapan dun mo kan ka sen ba kan no film cinta kan kasi ka film kasi kani ka de ka first film jo nga ka film kasi ada ngala shay acting ha ki film puna te kalong kum no por hiring dur ka jarne ka suk ne sham kum no hakani ko film nga kam jingjar mo namar ba ngi haban kendaktin kasi tengam de kasi nga dei penar tenga kam jingjar mo ban kendaktin kasi tangba haga jingya ilenti jo nga kila ya kershan kila support yang akum iba section ba iba sam te la kam mental la kam long kumong la kam nang ban kren kasi malumala kani ka story kalong bet ba I aktor I late what na ia inong penyap ia ki kimi pa jo I te ila lejwat hadin pat ila shem ia inong penyap tang kata hi ba isu lejwat be hadu banda shem ya menta temdon re tang baladon ki director ki bala ngala det sign kontrak te tang basnang rupat dep re tang kaski bunga pat yo re henry ba tharai kan sadan hi pat ban release tempat don re haga jingsiu thu jonga kapen shlur bhamo ya ki samla ki ba don ya kasam te kumjo yang aru lai kapen shlur bha te hadu menta bangadon bentalang ka film ru ngaya kermen ba nampun ki director kin ailat shu yang nang ba ngalla ban penplia shu haga jing kap aku nak yang jonga nga kwa ban kerpat ya ki pai ba mo namar ba ngi kum kinong ang ngi le ni treshtam hadu kata-kata ban ben seo bahar ban seo aku no ang ban pentenat kanya ka film da ka bangi ak henry la da klem mapi ka kanu ka film ro kam yai re ngidon kam ya ka jingkashan jong pi te kumi bei na ipuron nga terpat kanya pi ba I mensin yang da ka ba fikir da ka ba kershan yang I da ka ba pi I mensin yang I ba da ka ba pi ban support yang I mo kumi haki cinema haki per ki program bila ba tu knet tok ya kapat jong de kan ka film ka ba piken mau ha kapat hakani ka film banga ken mau ba ka dei haka por banga ya show bari aktor te kalong hakaju ka por kalong funny bha berkaju ka por kalong ba iskuñ mo ba ya show ba di aktor ya banga e tagay yang ta kay ka jigerpat ni bi ik pai ba te ngan kerpat ikiba da ka bakren da ka tin penar mo te kerpat ya wuro ki mo kini ki pai ba naga meghalaya yung I wuro ko bi nagaro nakasi ni tay na penarong I usnya bha bi wan support I de was a key pi de kmat yung pi ga film ni bha daw wan pi penyu pen ebor pi ebor cucu pi I wodong yi lalu ti ga ni ka ma film te du ite don hi de snya bha wan knang hagani ga ka cinema hani habiju shalong yo wan support pi nadu ga arpanyau tharai chitiya bo em go te snya bha wan prai chipon
play figuro ka kapten dong ada play mitri depan ada presentnya juai Pila boleh tu di atin deh dengan film buat dah. Di sana. kani ka film aku tin shop tu Pila ni tu ka kalau kumno ka story kendiat tok kemudian bukan ka film ka pair kumno berkiwi ki film. kani ka story jom kani ka film kolong pair hi long na ki bai ki film kasi ki bangat long ka kadang jumut ha long haka kapor bang ni ruspa ni long kuno kapor ba dangla do pat long Kena kentak kesimpor kena ka film. aku tatap Kena dari film bakat noi pi. kani ka Bah. kasi Baru kia yang lain baru dari kurang. kani ka film badao bidai penari imeru actress lo di kata ena is danger Te film kumno apa film tan mari ni actress dang dei semen kong na kumno ba ka film. Film. Nak kumno. haka film kasi dai gane ka kan kom jo penari la da na dan ko film joki Kedon em kajing jenjar por ba film dor kena ka film ah. kicin jar te sinto mana hi kakap ni sinto be kicin ya ni kicin ya no ni kicin ya Kesimpor kan apa film deng dor kena ka film ba film. Shibnai tam takane da kam flip ni apa nai lagi Kinondam kiwi ki film ba film pelak. Pelak. dam sa artis film kasih kan Ya. lom ban da kesan tu kata-kata kam da la adu kata ni don kami ban belani ban kam bisnes lom dap yang lom kabam ni cuma kam ni andai kan kam tolong ba mentai ni kalau kami ada ki jangan ni tu ki Kristian ni miskin tu ba dan gelas tangim wala dam mencoba long kecil belum pernah ka junior na tentang lagi ba kelas tangkim long hadu di bais ni kilo ba benar Pi pidon ba kiwi ba kam na pi sultan be kan na kam. long em đây rằng này long chân đi sai